Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei ka kentin ke baju keren da kinong yelam halor ki rensan haba ki jo ajing keren ka boong ban treye ka kam da ka biyang halaki jong ki kjan ka joai mensim bah kham tam ye ke jing persyang ban le ki kam khai pateng lane kumban shuong ke kam business Henry hagi babun ki liang ki pajba ka jala jongi kim syam pat la shim bagata ka kam la jong kan de ka kam wala ki yo ye ka bainong haba ki treshitom kum boong u reverend HK nong sap ha ka wei ne ki jingi thu khana jong u Kini kinong sensyar kiba iya cijongi pen biang syano ya kata kakam ayu ka pengin ai nomor ni hari kasih ya karep kim sim ta bagade kakam konjong pila apa sayo bi takale ayu menta kan le ayu keempat yo kam ke surep kasurap daga kamaya si paulak ru kam dai kakam kajing trish tom jong sarkar Meghalaya ha kini gisnem ki bladap bat beteng hadu kini gisngi ki bamenta kabalong ban ailat yi gisamla jong jela ban persyang ban trei ye kakam ka bagi sungu tenat bat la banong baladak sarkar kamla ban ai kam sarkar ye barok ki balade ban pule ne don ni kisab ban trei Henry ka aipat de kilat kilenti ban pentibit dilade ya kanu kakam ka bagi sungu tenat ban trei da ka ban rabru da ka baiseng ka bala ban long ha kadur jong pisa da ka ram ni ka bai de gitiar gitar ban penlong ye kata kum ka kam trei jong ki ka bagi ong ban yang halaki jong ki kijan ka jing penmang jingrap jong sarkar Meghalaya lembaga skills Meghalaya kade ka wei nagilat ki bangyo ban saki bagalong ka jing mentoy shibun ye kisamla watkam namar lembaga ne kisamla kila banwan pentibit dilade ya kanu ka baki sungu tenat ban le bat ban trei bat onda haba kiladep ye kejing pentebit kinla ban sengkam lajong da ka batrei ye kakam ka bagiladep ban sya pentebit ha ka jing yolat ban saki ya ka wei ke jaka ai jing hikai ka buan lengba ka skills Meghalaya hanong po Ribhoi district ka bala shim jing kit kli da ka El Elyon Institute ban peniat ye kene training kalalong ka ba itnat bha haba ki samla ka thain kentup ki kinthai bat kisinrang kilawan ban sya hikai ban pentebit dilade ha ka kam khapsnyu bat kiwe ki kam ki bapen bhabreu bat pen khujdur ya ka balas sedang nadu ka arpsan trik unailar bat penkut hadu ka arpusau trik unaiwing arjar arpsan man kasngi kini ki samla ki wan ban syahikai hak banalor ka jihikai hak ka jing batai la penlong ru ka jihikai dek bapen persyang ban le dek kam ya ka ei ka baladap ban hikai Ready ma? Kadis lingko juga asokmen pala nama ba ikun negala dan training but tentang lawan kan ya Jakarta nasno kan ya kan ailat kan sa ai sibun jimanto yang ima kam tamni kun samla ba kami kan jam limba jam dan ya training dan anang saya si sengi kam la jama try kai ka jing hikai ki ba phishim nan ne kai ba phisha hikai pentibit elade yang mentah dan stayo tam tahi dan bisa hikai dan kini khamber kum ki ban hikai kum khapsnyu te dan ki ba nang ro ki ba khapsnyu dan ba kasap dan ki badan bisa hikai ro te kini ki facial ki ba kusum mat ki pakan kem ki kli ngilas hikai kita Buni kilo anang kita pengaruh wei nang di malah kami kli berpat di depan mah berubah. Saya kebetulan sebut ya ke sarkar Meghalaya, bat kebetulan kerja kerja ini chief minister ini di bala ai yang ni kelas ini kusemla bakum lo bagi yang ban sengkem jam halak jam jong bangin long tiba dong seng kam jong ke
play ke sarkar Ke jingkai ki ba pila ayo hadu mentah. ke jingkai bagi hari ni teo lain nak long kumno bagi khap isu kumno bagi panwandur kumno bagi le has ki head massage ki face ki trading ki head color pun cak jingkai pun Ke ki ba pila nang pada. jingnang ki kelong omde tu kata jingnang ki don ni kata ne ki jingnang ba kun khap ngo ne ko ban le ni face wash te kita kita kan limpa ko jingle ki patka praktikal patka theory mo ngiyo sibun ki jimunta ki nagane ka chika judiro baki na kat tenar nu ne dalam lap wei ban batai la batai wei tani jimunta sibun ha ni kom le na le ya siam ni to dan ke sama bala ai yang ni negalat antam ni samlat kom yu kam jam Kano singi pila one training. Isni bang nila ada training. Stay up tam. Kempuk kandai sini. Ke ba pila nang ban le. Kap senyu. Head semasat. Ya. Bandek trading. Ni si kemat mah. Bebun lah. Dep. Ke ba pila nang pat ban le. Kat kibah ikai sar lah nahi kat kibah namar sar dengi kai dekat bakut mesim Pidon kam siu nem ba one training ni. Ni wan nak kalian jungai ngas ketenat banwan di training buat dat namar dek ba prima ni ngai ngam militer baka sarkar kan ai ban siu yang ai ka banyak singi bai tamo ngai ngak kwa na gadunut nang mensin banwan training teng wat singi ba ngamlat banwan handrenga kwa banwan adon ka mensim namar ngam kwa bantu deh ya ka kai ka bai sar batai Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru gi wei ar nyau lai